Kasam kabasan popra, ya orang ba jingruai, haka alta shed, kasamu David, kamiktam. Shisha, haka basngap jar pikren ya kahok, pi bishar hok, ko pi kikun gibrio, haka doknud pi le ya kabaman banban, pi teuno ya ka jingle jubor gikti jong pi, haka kendo. Ki baman ki bakla nadu kakpo, ki sakma ladang kha yaki ki dia kren lamler kabi jongki ka kum kabi ubseng ki long kum useng kelut ubaset yala kishkor ubum sngap ya kajing sawa unong ai mentor lastat katno kajing ai mentor topen ken ya ki peniat jongki au blay hapo ka sentur jongki topen ken ya ki niat kseu jongki sing samla atrai to ai begin no kum ka kabayat sted haba utheu yala ki knam to ai begin long kum bala ot no yaki to ai begin long kum ka matta ka ba no bat ka ba ja no kum ka jingliat khun jong ka kanthai ka bam shimloi I ya ka sngi haba ki khiu jong phi kimpat sneu yaki ding shinran rong no yaki dakal air lang thari ki ba jerngam bat ki ba ing kumju uba hop shat kemen habau yo ya kata kajing penihar kepot sat ya lagi kejan hakas nam jong ubaman bakum ta ki briu kinong shisha kadon kanong ya uba hop shisha donu blay uba bishar ya ka kendeu